Ka National People's Youth Front, NPYF, East Khasi Hills bad Shillong City ka pynkynmaw sha baroh ba kan pynlong ïa ka Say No to Drugs Marathon ha ka 26 tarik u Jylliew 2025 ha ka por 5 baje mynstep. Kane ka marathon ka dei shi bynta ka jingïalap ki samla treikam ka NPYF ban ong em ïa u drug, kaba dei ruh kum ka jingrakhe ïa ka International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking. Ka khusnam pisa na kane ka jingïakob mareh marathon kan long: first prize 20,000 tyngka, second prize 10,000 tyngka, third prize 5,000 tyngka, oldest participant 5,000 tyngka, youngest participant 5,000 tyngka, consolation prize san tylli mar 2,000 tyngka. Kane ka marathon kan sdang na office NPP Lachumiere sha MBOSE, Governor's House, Ward's Lake, BJP office, CM's residence Polo, Lawmali, Chingthang Briew, Jaiaw Saint Joseph's, Riatsamthiah, Umsohsun, Them Bijoy, Civil Road, Barik, back to office NPP Lachumiere, ym shuh ha State Central Library kumba la pyntip mynshuwa. Na ka bynta ki khynnah hapoh 14 snem, shynrang bad kynthei, ïa ka jaka ban pyndep ïa ka marathon yn sa pynlyngkot noh. La bthah ruh ba kiba la dep ban register ïa lade ha kane ka jingïakob mareh marathon ba kin wan shim ïa u number na office NPP Lachumiere ha ka 25 tarik u Jylliew 2025 naduh ka por 1 baje shiteng nohphai sngi.